gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on. Mynta ka sngi 23 tarik Kyllalyngkot 2025, ka dei ka sngi sah jingkynmaw ba thiang ïa i Duh Eusebia Thongnibah bad i Bah Kyrshanbor Nongsiang, ha kaba i la khlei ïa ka jumban lak jong ka jingïeit ba shisha jong ki. La sdang ïa ka Mass kynti kurim kaba khuid da ka jingïalam ka choir hapoh ka jingïalam i Babu Pascal Nongtnger. Bad u nongkñia ba rangbah duh kum i main celebrant i long i Father James Thyrniang. Ryngkat ka jingïasynran lang i Reverend Father Edmund Lakra, Parish Priest, Reverend Father Jeffrey Kharkongor, Assistant Parish Priest, i Father Marius Thongni, i Father Richard Ïawpniaw, Father George Jarain, Father Kevin Ward, Father Peter, bad kiwei kiwei ki fathers, ki sister, ki brother, kiba ha ïing ha sem jong ki arliang kur, ki paralok parajor na jan bad na jngai. La ïoh ïa ka homily kaba sngewtynnat haduh katta katta na i Father James Thyrniang SDB. Bad khadduh eh ka riti jingpynïathoh shongkurim. To ngin sakhi ïa kane, khublei shibun. Te kane ka sngi kaba kmen, ha kaba ngi la ai khmih lynti ban poi kane ka sngi kaba kyrpang jong i Bah Duh Kyrshanbor bad i Duh Eusebia. Ngi wan hangne kum ki sakhi, ngi pynïoh hangne ki sister, ki father, ki brother, bad ki mei pa, kiba ïing ha sem, ki kñi ki mama, ki meinah ki meisan, ngi wan ban sakhi ïa kane ka sngi bakhraw. Ba U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa phi, ha kaba phin sa sdang ïa kane ka ïing ka sem kaba thymmai. Te da kane ka jingmut, da kane ka jingthmu ngi wan ban duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei, bad khamtam ïa ka jingthmu jong phi kum ka ïing thymmai. Te ko Kyrshanbor bad Kyrshanbor Nongsiang bad Eusebia Thongnibah, ka Balang ka shim bynta lang ha ka jingkmen jong phi bad ka pdiang sngewbha ïa phi ryngkat bad kiba ïing ha sem, ki kur ki kha, ki lok ki jor jong phi. Naba ha kane ka sngi ha khmat U Blei U Kpa jong ngi, phin seng bteng jong phi ïa ka jutang na ka bynta ka shet jingim. To U Trai un sa shukor ïa phi ïa kane ka sngi kmen jong phi. Bad to un phah ïa phi ka jingïarap na bneng, un ïada ïa phi. To un ai ïa phi ka jingkwah ka dohnud ka jong phi, bad un jubab ïa ka jingduwai jong phi baroh lyngba ka jingïasaid lem bad ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta jong phi. Da kane ka jingkmen ngi phai sha U Blei bad ngi ai ka burom ha U Blei, da kaba ngi rwai ka burom ha U Blei shajrong. U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ha ka miet kyntiew kurim jong ki, u Tobias u la ong ha ka Sara, Ko ba ïeit, khie joit, to ngin ïa duwai bad kyrpad ïa U Trai jong ngi ba un ai ïa ngi ïa ka jingisynei bad ka jingshngaiñ. Bad ki la sdang ban duwai. Long ba la kyrkhu ma me, ko Blei ki kpa tymmen jong ngi. Bad long ba la kyrkhu ka kyrteng bakhuid bad kaba don burom jong me shi junom. To ki bneng bad baroh ki jingthaw jong me kin kyrkhu ïa me. Te mynta, A Trai, ngam shim ïa kaba ïeit jong nga namar ka jingkwah brai, hynrei da ka jingkhuid dohnud. Ai ba ngan ïoh ka jingisynei bad ba ngan im tymmen lang bad ka. Baroh arngut ki la ong lang, Amen, Amen. Ka ktien jong U Trai. Kiba khuid bad kiba ïeit, to phong da ka jingsngewlem, ka jingsbun, ka jingsngewrit, ka jingjemnud bad ka jingïaishah, da kaba ïaishah markylliang. Bad lada uno uno u don ka jingujor pyrshah ïano ïano, to ïa map markylliang. Kumba U Trai u la map ïa phi, phi ruh phi dei ban map. Bad halor kine baroh to phong da ka jingïeit kaba teh song ïa baroh ha ka jingïadei jingmut ba janai. Bad to ai ba ka jingsuk U Khrist kan synshar ha ki kjat jong phi, sha kaba la khot ïa phi da shisha ha kawei ka met. Bad to long kiba sngewnguh, to ai ba ka ktien U Khrist kan shong eh kyrhai ha phi. Katba phi ïa hikai bad ïa kyntu para ma phi ha baroh ka jingstad. Bad katba phi rwai ïa ki Salm bad ki jingrwai riewblei bad ki jingrwai ba shoh mynsiem, ryngkat bad ka jingsngewnguh ïa U Blei ha ki dohnud jong phi. Baroh kat kaba phi leh, ha ka ktien ne ka kam, to leh ïa kata baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu, da kaba ainguh ïa U Blei U Kpa lyngba jong u. Ka ktien jong U Trai. pule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ha kata ka por la don ka jingkyntiew kurim ha ka shnong Kana ha Galilea. Bad ka kmie u Jisu ka la don hangta. Ïa u Jisu lem bad ki synran jong u ruh la khot sngewbha sha kata ka jingkyntiew kurim. Haba ka waiñ ka la lut noh, ka kmie u Jisu ka la ong ha u, "Kim don waiñ shuh." Bad u Jisu u la ong ha ka, "Balei phi khuslai ïa kata mei? Kam pat poi ka ïa jong nga." Ka kmie jong u ka la phah ha shakri, "Sa leh kat kaba u ong ha phi." Te la don hangta hynriew tylli ki khra um kiba ñiap da ki maw na ka bynta ka riti jingpynkhuid jong ki Jiw, kiba ñiam uwei uwei kumba 10, 20 phriang. U Jisu u la ong ha ki, "To pyndap ïa kine ki khra da ka um." Ki la pyndap shon ïa ki. Nangta u la ong ha ki, "Mynta tong khyndiat bad rah sha u rangbah jingkhawai." Kumta ki la rah ïa ka sha u. Haba u rangbah jingkhawai u la mad ïa kata ka um kaba la kylla waiñ, bad um shym tip nangno la wanrah ïa ka, hynrei ki shakri kiba tong ïa kata ka um ki tip. Uta u rangbah jingkhawai u la khot ïa u nongleit kurim bad u la ong ha u, "U briew baroh u ai shuwa da ka waiñ kaba bha, bad ynda ki nongshong bam ki la ïadei bha, u sa ai da kaba kham pop dor. Hynrei ma phi, phi la tyngkai ïa kaba bha tam haduh mynta." Kane ka dak kaba nyngkong na ki dak ki shin jong u, u Jisu u la leh ha Kana Galilea, bad u la pynpaw ïa ka burom jong u, bad ki synran jong u ki la ngeit ha u. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ban ïadon ryngkat khamtam ha kane ka sngi, ha kane ka sngi bakhraw jong i Bah Duh Kyrshan Bor Rynsiang bad i Duh Eusebia Thongnibah. Nga trai phi baroh phi sngew kylla kumno i para jin mynta i long i nongkñia rangbah. Te ngam dei u parish priest jong ka Rangpang Parish, ngam dei ruh u assistant parish priest, na parish priest jong ka Nongjri, ba nga don ruh kham sha jngai, ha Shillong, kham sha jngai ruh kata. Hynrei kumno hapdeng jong i headman ki para ki marangbah la shu bynta hangne, tangba balei une u para James Syrniang u long marangbah ha kane ka sngi. Ka dei ka jingkwah jong i Duh, i ong ïa nga, kumba saw bnai mynshuwa, i la contact da ka message, bad i ong nga kwah ïa phi ba la phi don por ban wan pynïathoh. Te nga sngap jar jar, hadien ar bnai ruh, nga ïoh biang ka message. Hadien kata, te nga sa ong hooid, nga sa wan. Tangba ngam don ka bor ban pynïathoh ïa phi. Phi dei ban ïoh, nga dei ban ïoh ka bor na i para rangbah jong ngi na Rangblang. Te ki la ïa pynbeit ïa kata, bad khublei shibun para Edmund, para rangbah, ba phi la ai ïa nga kane ka lad. Bad dei na kata ka daw, namar i Duh i ong ïa nga ba naduh ka por ba nga kwah ban ïathoh, tip kumno kumno kata ka jingmut ka don beit ïa phi para ban pynïathoh. Te hooid, ngi don ka jingïadei, ka jingïathuh ïathaw, ngi long kur, ngi long kha. Te kata ka dei ba nga don hangne. Nga kmen ban duwai na ka bynta jong phi baroh arngut. Ka Nongjri kaba jngai ha ka por ba nga long deacon, nga la trei ha Sngapahar. Bad bun sien nga leit, tip ba hangne ki ithuh na ki ithuh namar ka kam slem, 15, 16 snem mynta. Te nga kmen ba uwei u nongjri ba wanrah jri sha shnong Mersham. Haba nga mih nangtai nga wan Mudilang ki ong Mersham ba shad khyndiat khynsoit ki mat kson lehse na ka bynta jong kine ki arngut bad na ka bynta jong ngi. Bad kumno na kane ka jingpule kaba nyngkong ba ïohsngew na ka kitab jong Tobit, uba shuwa ba kin ïa poi kha, shuwa ba kin don kata ka jingïadei jong ki kum shi tnga, ki la phai sha U Blei bad ki la duwai. Kam dei kane ka kam jong ngi, kane ka kam ka jong U Blei. Kaei ka jinghikai na ka bynta jong phi arngut bad na ka bynta jong ngi? Ba haba ngi leh ïa kano kano ka kam, ngi donkam ïa U Blei, ngi donkam ïa ka jingduwai, ngi donkam ïa ka jingïadei kaba kyrpad eh bad U Blei. Te ka jingkyrpad khamtam ïa i Duh Eusebia bad ïa i Bah Kyrshan Bor. Wat nym ïehnoh ïa kata ka jingïadei jong phi bad U Blei. Wat nym ïehnoh kata ka jingïadei kyrpang ka jong phi kum shi tnga. Kane ka dei ka kam kaba khraw kaba phi phim dei ban ïehnoh, phim dei ban klet. Kumba u Tobit u la duwai ha U Blei, phi ruh lada phi leh ïa kano kano ka kam, haba phi sdang ïa ka ïing ka sem ka jong phi, wat ïehnoh ïa ka jingduwai, ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Sa kawei, kane ka sakramen jong kane ka jingkyntiew kurim, ka dei kata, kum ki ong ha phareng, ka dei ka covenant, ka dei ka jingïateh jingtang. Kam dei kata ka MOU, ha phareng ki ong Memorandum of Understanding. Ngi da ïateh jutang, lada ngi ïa sign ka MOU bad ka company, ngi buh da ka MOU kaba ngi lah ban ïa pynkut noh lehse hadien shisnem, lada hynriew bnai, lada ar snem. Kane ka jingïakyntiew kurim ka jong phi, ka jingshong kyntiew kurim, ka jingkyntiew, ka jingshim ïa kane ka sakramen jingkyntiew kurim, ka dei kata ka jingïateh jutang kaba shi junom. Kam don validity, kam don expiry date, mo? Kam don kumba ki dawai, ki don kita ki tarik ba ki sa bret noh. Kane ka sakramen jingkyntiew kurim kan long shi jingim. Te ngi duwai bad ngi duwai na ka bynta jong phi, bad ngi khot ngi wer, ngi duwai U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa kane ka jingim ka jong phi. Ha ka jingpule kaba ar ngi ïohsngew ïa kane ka shithi sha ki Kolose kaba kren shaphang kumno phi dei ban nang, ban tip, ban long ki briew kiba ïaishah, ki briew kiba neh skhem ha kata ka jutang kaba phi la khlei. Bad kumno phi dei ban long kita ki briew kiba lah ban ïamap. Bad kumno phi dei ban long kita ki briew ban ïasngewthuh ïa kata ka jingim ka jong ngi. Khamtam kata ka jingim ka jong phi ïa ka sdang kane ka ïing ka sem. Te to kynmaw ba donkam ban don ïa kata ka mynsiem jingïeit, kata ka mynsiem jingïamap iwei iwei pat. U Pope Francis u ong, haba ki wan kita kiba dang ïathoh shongkurim shiphang ba ki kwah ban ïoh jingkyrkhu na U Blei, ba ki kylli ïa u, kaei ka message, kaei kata kaba phi kwah ban ai jingsneng na ka bynta kine ki new couples, kine kiba dang ïathoh thymmai. U ong tang kine ki kyntien. U khlem ai ka theology lane ka jinghikai bha. U ong, haba phi la sdang ïa ka ïing ka sem, na sngewthuh bha, bad pyndonkam tang kine ar tylli ki kyntien. Please, sngewbha, bad forgive me and thank you. Sngewbha, khublei shibun, bad map ïa nga. Phi da pyndonkam ïa kine ki kyntien ki jong phi ha ka ïing ka sem ka jong phi, ki dei kita ki kyntien lehse kiba ngi ïa don ba ngi pyndonkam baroh baroh, hynrei ki long ba shongkhia. Te da kynmaw ha ka jingim jong phi, long barabor kita ki briew ban pyndonkam ïa kita ki kyntien, sngewbha, please forgive me, map ïa nga, bad kaei kawei pat? Khublei shibun. Te ngi dei ban long kita ki briew ba sngewnguh. Mynta phi wan ha kane ka dynwan ka kyrpad ban ïoh ïa ka jingsngewnguh, ba phin ainguh, ban shim ïa kane ka sakramen jingkyntiew kurim. Te phi ainguh na ka bynta baroh ki briew, i mei i pa, kiba ïing ka sem, kiba kyrshan ïa phi, bad khamtam iwei iwei pat, i Bah Duh Kyrshan, i ong, khublei shibun, nga sngewnguh na ka bynta i Duh. I Duh ruh i ban ong sngewnguh na ka bynta i Bah Duh. Bad kane ka jingsngewnguh ka jong phi shilynter ka sa ïarap ïa phi ruh ban im ha kata ka jingim kaba pura, khamtam kata ka jingim longïing longsem. Ngin poi sha kane ka gospel kaba Ngi baroh baroh ngi pyndonkam ïa kane. Nga la leit ïoh ban pynïathoh ïano ïano, ngam ju shim da kawei pat ka gospel, tang kane ka gospel nga shim ban pule. Te mynta ka sngi ruh nga la ong ïa i Father Marius ban pule ïa kane. Kaei ka jinghikai na ka bynta jong ngi? Nga ju shim bun ki jinghikai kiba ngi lah ban shim, hynrei tang katto katne nga kwah ban puson bad pashat ïa phi. Ki kren nyngkong shaphang ka waiñ. Ka waiñ ka thew ïa ka jingkmen, ïa ka jingpynkmen. Nga don ka hall, artylli ki hall ha ka jaka ba nga trei. Bad bun ki briew ki wan na ka bynta ka marriage reception ki ong. Hadien ba ka dep ïathoh ki wan khawai hapoh hall jong ngi. Bad ki tem tip hi kumto, ki sngewkmen hi ban tem ïa kata ka tip. Bad kim da kmen ïa kata ka. Te nga ïohi ki leit sha to sha washroom paikhana. Bad tang shibang ki room kumto. Bad ki leit ai tok tok leit ai wai. Bad haba ki wan ka jingkmen jong ki, nga ïohi ba ka la kham roi. Kata ka mut kane ka waiñ ka thew ïa ka jingkmen. Kane ka sngi kane ka jingkmen. Hynrei teng teng ki briew jong ngi kim nang pyndonkam ïa kane ka waiñ. Na ka bynta ki Jiw ki pyndonkam ïa kane ka waiñ ha ka jingim jong ki khamtam ban pynkmen. Ki briew jong ngi pat kim nang pyndonkam ïa kane ka waiñ. Kane hangne ka waiñ ka don ka kiad, kane ka don ka kiad li ong ti ma. Te ki nang, te te ba ki ong mano ba la khlad noh, ki ong ba la khlad tai ba. Ba la khlad, ha sor ki ong thar ki lor. Nga nang pyrkhat thar ki lor, ki ïoh ïa ki lor sa ïa. Hynrei namar ba ki la dih palat ïa kata ka kiad kane. Hynrei kane ka waiñ ka thew ïa kata ka jingkmen. Ka waiñ ka thew ruh ïa kata ka jingkyrkhu. Ngi pule barabor ïa kane bad ngi sngew barabor. Kane ka sngi, kane ka sngi jingkyrkhu na ka bynta jong phi arngut. U Blei un sa kyrkhu lyngba kata ka jingïateh jutang ka jong phi, lyngba ka jingïaklei jong phi, lyngba ka jingwanlak. U Blei un sa kyrkhu ïa phi, ka sa ki khun ki kti. U Blei un kyrkhu ïa phi ruh, da kata ki lad lynti. U Blei un kyrkhu ïa phi ruh, da ka spah ka phew. U Blei un kyrkhu ïa phi da ki kur ki kha. U Blei un kyrkhu ïa phi ha bun ki liang. Te kane ka waiñ ka thew ïa kata ka jingkyrkhu. Kine ki dei kita ki jinghikai na ka bynta jong ngi. Te ma phi arngut, i Badu bad i Dudu, phi dei ban long ka jingkyrkhu iwei ïa iwei pat. Phi dei ban long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, ïa ki kur ki kti kiba U Blei u sa ai na ka bynta jong phi. Sa kawei nga kwah ban pashat hangne, i kren shaphang ka Maria. Ka Maria, ha kaba baroh ki leit sha kata ka jingïathoh shongkurim, kumba wan ma ngi, kiba ïa khawai, ngi kim ju ai waiñ hangne, ai ka um bad ka shasaw, mo. Te ngi ïa bam ïa dih. Te hynrei ym don ba tip ïa kata ka jingjia khamtam ha kata ka ïing ka sem. Hynrei tang ka Maria kaba ïohi ïa kata ka jingeh jong kita ki nongleit kurim. Kane ka hikai ïa phi bad ïa nga ba ma phi arngut phi dei ban donkam, phi dei ban don kata ka mynsiem ban ïohi ïa ka jingdonkam kum i Badu Kyrshan, ban ïohi ka jingdonkam kum i Dudu Euselia. Ma phi i Dudu Euselia ban ïohi ka jingdonkam kum i Kyrshan. Bad ma ngi ngi dei ban long ba nyngkong ban ïarap lem na ka bynta kiwei ïa kiwei. Kane ruh ka dei ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Sa kawei ka point ba ngan pynkut noh. Ngi ïohsngew ba ka Maria ka ong sha U Jisu, kim don waiñ shuh. U Jisu u ong, balei? Tang don waiñ u sa ïa ma phi. Kam dei ka por jong nga. Ka jinghikai ka long kane. Ngi baroh ngi duwai. Naduh mynta ka sngi phi wan bad phi duwai lynter. Hynrei phi duwai shi snem, ar snem, lai snem ruh, teng teng ngim ïoh ïa ka jingaiei na U Blei. Teng teng ngi ong ngi la ngiah. Nga la duwai shi duwai, ma nga pan ïa kane, nga pan ïa katai, kam ïoh. Ka por jong U Blei kam dei ka por jong ngi. Kane ka dei ka jinghikai. Te ïa phi baroh arngut, Badu bad Dudu, bad ïa ngi baroh, ngi dei ban nang ban ïaineh ha ka jingduwai, ïaineh ha ka jingïeit, ïaineh ha kata ka jingwan ka phi la khlei, bad haduh ba ngin ïoh pat ïa kata ka jingai ka jong U Blei. Namar ka por jong U Blei kam dei ka por jong ngi. Hynrei ngi tip da kata ka jingshaniah, ka jingngeit, ngin sa ïoh ïa kata ka jingaiei. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, Duh Eusebia bad Duh Kyrshanbor, ïa ka ïing ka sem bad ïa ki kur ki kha bad bad ïa ka jingim jong phi haduh mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom ïa la ka jingpynlak iwei ïa iwei pat. Te phin dup ban lah ban shimti ïa baroh ki riti kiba phi man. Te kumta, ha khmat ka balang nga khot ïa phi ban pynpaw ïa kane ka jingthmu jong phi. Ko Kyrshanbor Nongsiang bad Eusebia Thongniba, hato phi wan sha kane ka jingkyntiew kurim da ka mon ba la nud bad naduh ka dohnud khlem kano kano ka jingpynbor? Nga wan da ka mon ba la nud. Nga wan da ka mon ba la nud. Hato phi kloi, kat kaba phi ïaid ha ka lynti jong ka jingkyntiew kurim, ban ïa ïeit bad ïa burom man ka liang katba phi dang im? Nga kloi. Nga kloi. Hato phi kloi ban pdiang ïa ki khun da ka jingïeit katba ai U Blei, bad phin pynheh pynsan ïa ki katkum ka aiñ U Khrist bad ka balang jong u? Nga kloi. Nga kloi. Wei ba ka dei ka mon jong phi ban plie ka jingpynlak jong ka jingkyntiew kurim bakhuid, to ïasoh ki kti kamon jong phi ban pynpaw ïa ka jingmynjur jong phi ha khmat U Blei bad ka balang. Nga Kyrshanbor Nongsiang, nga shim ïa phi, ko Eusebia Thongniba, ban long ka kurim jong nga. Nga kular ban leh bad phi haduh ka jingïap, la suk ne shitom, la duk ne riewspah, la phi koit ne phi pang, ngan ïeit ïa phi bad ngan burom ïa phi baroh ki sngi jingim jong nga. Nga ka Eusebia Thongniba, nga shim ïa phi, ko Kyrshanbor Nongsiang, ban long u kurim jong nga. Nga kular ban ïaineh bad phi haduh ka jingïap, la suk ne shitom, la duk ne riewspah, la phi koit ne phi pang, ngan ïeit ïa phi bad ngan burom ïa phi baroh ki sngi jingim jong nga. To U Trai ka jingbha jong u un pynskhem ïa ka jingpynlak kaba phi la khlei ha khmat ka balang. Bad da kaba sbun un pynpura ïa ka jingkyrkhu jong u ha phi, ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang, u briew um dei ban pynïakhlad. Ïa ka jingbat jutang jong phi. Amen. Ko Eusebia Thongniba, pdiang ïa kane ka sakti, ka kynjat jong ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong nga, ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Pdiang ïa kane ka sakti, ka kynjat jong ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong nga, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Para, ko kñi ko ma, ko wina ko wisa, ko phi ki paid ko jong U Blei. Mynta ka la dei ha kaba i Bah Duh Kyrshanbor in sa shimti ïa i Duh kum ka kurim jong i. Te mynta nga kyrpad ïa i ba in sa plie noh ïa ka will bad dor khyndiat da kata ka jingïeit ha kane ka sngi bad ma ngi baroh ngin ai ka congratulation da kaba ngi ïa thap kti lang baroh. Bad hangne ha khmat ka kwan kin sa wan ban thang ïa une u Bamati kum ka dak jong kata ka jinglong kawei bad kata ka jingshai na ka bynta jong kiwei bad ha ka jingim ka jong ki. Te ngin ïeng mynta na ka bynta ka jingduwai jong ki hynrei, jingduwai kyrpang na ka bynta kine ki san thymmai, na ka bynta ka balang bad na ka bynta ki nang balang. Ko para bangeit, ngin ïa duwai. Ba baroh ki khun Khristan kin nang roi man ka sngi ha ka jingim kaba khuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba men kyrkhu ïa kine kiba ïasoh da ka jingkyntiew kurim, kumba me la kyrkhu ïa ki nongleit kurim ha Kana. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba men ai ha ki ïa ka jingïaid ba janai, ka jingsuk ha ka jingïaishah lem, bad ka jingkmen ha ki khun ki kti. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba baroh ki ïing ki sem Khristan jong ngi kin tyngshaiñ da ka jingïaid, ka jingriewblei bad ka jingïaiti lade. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Da ka bor bakhraw me la pynlong pynman ïa kiei kiei baroh. Bad ynda me la seng me la buh naduh ba sdang ïa ka pyrthei ka mariang, me la thaw ïa u briew ha ka dur jong me hi. Bad me la buh ïa ka kynthei kum ka nongïarap bym lah khlad shuh jong u shynrang, khnang ba kin ym long shuh ar hynrei kawei ka doh. Bad me la hikai ba ïa kaba me la mon ban pynlong kawei, yn ym lah shuh ban pynïakhlad lano lano ruh. A Blei Trai Kynrad, me la pynïasoh ïa ka kynthei ha u shynrang, bad kane ka jingïadei kaba la saiñdur naduh mynnyngkong, me la ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kaba ym shym la wen noh, wat haba la pynshitom ïa ka pop banyngkong jong u Adam bad ka Im. Lymne lyngba ka jingshlei um ha ka por jong u Noah ba la tap ïa ka pyrthei baroh kawei. A Blei Trai Kynrad, me la pynkyntang ïa ka shongkha ka shongman da ka jingmaïa bakhraw haduh katta katta, ba ha kajuh ban lad poi kha poi man, me la pyni lypa ïa ka jingïadei jong u Khrist bad ka Balang. To peit to khmih keiñ ïa kine ki khun jong me kiba pynïasoh kawei ha ka poi kha poi man, bad ba kiba kyrpad ïa ka bor ka sor jong ka jingkyrkhu kyrdoh jong me. To phah halor jong ki ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, khnang ba lyngba ka jingïeit kaba me la theh ha ki dohnud jong ki, kin dup lah ban ïaineh ha kaban im sngi ïa kane ka jubab lak ba ki la khlei ha kane ka sngi. Ai ba ka jingïeit bad ka jingsuk na me kan wan hiar bad shong sah ha kane ka khun jong me, ka Eusebia Thongnibah. Bad to ai ba kan bud dien ïa ki nuksa jong ki riew kynthei kiba khuid, ïa kaba la rwai ïaroh ha ka jingthoh bakhuid. To ai ba ka dohnud jong u kurim jong ka, i Kyrshanbor Nongsiang, kan shaniah ha ka, khnang ba da kaba ñiew ïa la ka kurim kum ka nongïoh bynta ba ïaryngkat kyrdan, bad kum ka nongïoh pateng lem ha ka jingim Blei, yn dup lah ban ri bad ban sumar da ka burom kaba dei hok, bad ba un dup ïeit ïa ka barabor da kajuh ka jingïeit kaba U Khrist la ïeit ïa ka balang. Ha kane ka por kyrpad ïa ki lyngdoh baroh ban kner kti halor jong kine ki arngut. Te na mynta, A Blei Trai Kynrad, ngi kyrpad rit ïa me. To ai ba kine ki khun jong me kin ïaineh ha ka jingngeit bad ba kin ri kyndong ïa ki hukum jong me. Ai ba kin ïaineh ha kaban ïa long shi tylli kawei ka met bad ka mynsiem, bad ba kin paw ka burom ka akor. To pynkhlaiñ ïa ki da ka ktien jong me, ba kin dup long ki sakhi ba shisha jong U Khrist ha khmat ka pyrthei baroh kawei. Ai ba kin long ïing kin long sem, kin roi kin par, kin long parum pareh, ba ki khun ki kti jong ki kin pynkup burom ïa ki. Ai ba kin bit kin biang, kin ïoh ka ja, kin ïoh ka dohkha ban phuh ka longbriew ka manbriew. Ai ba kin im shong prah shong shang, ba kin ïa poi bad baroh kiba ïeit bad thoiñ, ban bam kwai pyrhai sha ïing jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ha kane ka khyllipmat, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me, ba me la wan ban shong ban sah hapoh ka mynsiem bad ka dohnud jong ngi. Katno Kynrad ka khraw ka jingïeit jong me ïa ngi. Me la pynrit ïa lade ban shong sah bad ngi ki nongpop. Ka met kum ka jingbam ïa uba tlot ba swai, ka jingdih ïa uba sngewsih ka snam me ai. Ïa me ngi kyrpad ko Trai ko Blei laiwei, ban hiar ban jngoh ïa ngi, ban dem ban mane Blei. Ïalam bad kdew lynti ïa ngi sha kaba kut, khnang ba ngin lah ban ïoh ka jingim bymjukut. Nga sngewnguh ïa ki lyngdoh sohblei, ki sister, ki head catechist, ki rangbah balang, i mei i pa jong ngi baroh arngut, i kurim jong nga, ki hynmen ki para, ki kñi ki bah, ki kha ki man, ki paralok ki marjan marpa, bad baroh kiba wan ban duwai, bad wan ban synran lem ban sakhi ïa ngi ha kane ka sngi. To ai jingkyrkhu kyrhai ïa ki ko Trai. Ïa bad to ai ruh ka jingkoit jingkhiah ha man la iwei pa iwei ïa kine baroh kiba la wan ban sakhi lang ha kane ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ko Blei Trai Kynrad ïa ka ïing ka sem ka thymmai jong ngi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh na ka bynta kane ngin ïa ong lang. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai.